Sa hisian pat kublay pikinang ped baro bat kumjuru yaki subscriber. Te menta pat nginya pai na pat chaka kubor kabalami na po ka jela Nagaland kabadan hapo North East India ha ka ba ka jela Meghalaya changiru kadan. Te ka kubor ka long ba hadin chaka jing bana changki pai ba ya ka jing yo. Trong uwei nongtrei lyngkha yo umau mawphylla naka shnong wancing ka waha hapo ka district Mon kabadan hapo ka jela Nagaland menta pada ki pajba ki bahadan hakateka shnong wancing kila leit hakateka jaka ki ba une nongtrei lyngkha ula yo ayu tu ma mawphylla ban leit ti pajba ban liwat susu yo lese dang dan susu kita ki mau ba kordor hakateka jaka kabadan hapo hakateka shnong wancing hapo ka jela Nagaland. Bat kat kum ka khubor ka bala yo lom lai thu ba ka jing bana chaki pajba hakateka shnong wancing ba uneu nongtrei lyngkha la yo ute uma ba plan nakateka snang kadailing ba hadien ba kato ka nenget ki breu kla share ya kateka khubor hapo Facebook hapo kateka snang wancing ba anda ki pai ba kli i ya kateka post baro ki leit mar sha kateka jaka ban leit wat ban leit ti ba yo lese yo dang yo susu ya kum ki te ki mau ki ba phla nakateka jaka ki ba uneu nongtrei lyngkha la yo Machushuru ki breo changka sarkar kila pada ki geologists lane kita ki breo ki bala pas bagi bala pule kerpang ya ka lain mariang balik pej benia hakate ka jaka balik pej thu ba une uma ba phla ba yo une nongtrei lyngkha udai sisa ne em uta umalonai uba ki breo ki lathmu bat kat kum ga jing ang lane ka jing tharai changki breo changka sarkar ki badai ki geologists kila ang ba une ma phla bala yo ling ba une nongtrei lyngkha ampat tiknaba udai na umdai sisa uta umaulen nai lane uta udai man henrei ki ang ba kinsawan mi chakateka snang haka lai pautarek ubunai November lane sitarik banwan ban pej bani lane ban pentiknaba udai na umdai umaulen nai bad yamanta ki breo chakateka snang wancing ki seng jakat ki badan hakateka snang ki lakhang persya ki breo ki banasha bar snang banwan ban pej ye keteka jingjia hakateka snang wancing kabahap hapo ka jela Nagaland. Bat kini pat kide kidor chong umaulen nai basisha manga pen iknang hangne knang ba upai nang kendang jengi onyetep bat khamtam ki batrei lyngkha ba lese akapor bagi dang trei lyngkha yo kilai iteng ya kum kini ki jat mau henrei haka jing bom tep chongki yo kilasu pen le no ai bat pen sab ai ya kabuk siar ka bakilai kendo haka jing em chongki te tangkane khubor mta ka janmet nge sai syam pat ha ka we ka video ka ban sawan